Kublai phi baro gini gilong ki khubor bam takasngi. Ka company bathamai ha ka banta jong ka artificial intelligence AI signature and Fable ha kasngi balang kalapan manai ya ka jingu ijngai jong ka bante ya ka we ka digital ecosystem ka bala ban shanya ban yada ya ki brand ki riu shemphang ki kinhun shnong ba ya ka Jingtip Tynrai ha ka juk jong ka AI. Yakni ka company la yalam do Chief Executive Officer CEO John Elijah Kumar, Chief Legal Officer Napoleon S. Maupnyang, Chief Knowledge Officer Thangkan CH Marang, Chief Operating Officer Hianuj Patak, ba Chief Technology Officer Antrip Barman. Aba kren shikilat pathai kubor CEO John Elijah Kumar, ba Chief Legal Officer Napoleon S. Maupnyang, kila ong ba ka jingkiu stat jong ka AI kala pelong ya ka ban kham ban penyepher hapreng ki brand ki bashisha ki riu shampang ki badai hong bar ki jingtip ki bala ban shania bar ki jingthong ne ki jingtip bala penmi da ka AI kila batai ba ka jingyu ijngai jong ka signature and Fable ka shong halai tili ki nongrim ki ba kongsan kata brands icons but families ha ka benta jong ka brands kila ong ba kinu ki brand ki bawan ban penyaso bar ka platform kin ha ban pendep shwai ka rukam penshisha ka bakum ka know your customer KYC kani kanyarap ikinong thin ban itho iki brand ki bashisha bat ban pinduna ye ka jingpur jong ki brand bashu thau ne bala pinmi da ka AI ha ka benta jong ka icons ka company ka ong ba ki jing ai jingmut halor kinu ki mar ki reban wan na ki ru shampang ki badan jingnang jing start hala ka jong ka benta om na ki celebrity ne influencer ki ba omdon ka jingyo jingtip ka babiang kum ka nuksa lada day halor ki tiar Shna ying ka jing bishar ka riban wan na ki contractor na ki engineer ki batbin ha ka taka kam kila ongru ba ki riu shampang ki bala penshisha kin ha ban shim ye ki jingkit clear halor ki jing ai jingmut jongki kabakan penklan ye ka jing shai ba ka jing shania pat ba ha ka benta jong ka families ka company ka thmu ban kantiu ye krukam bishar ye ki marling ba ki jing kren ba ki jing shem jong ki kinhun pat ba ki ba shisha omtang da ki survey ne ki data analysis hendrei da ki jing sngo jong ki long ying ki kinhun shnong ki seng trailang ba ki wei pat ki community ki ba pendon kam ye ki te ki mar na lor kata ka company kalapan pauru ye ka jing sngo khya halor ka jing pendon kam ye ki data pat ba bad ye ka jing tip Tynrai jong ki jat ben riu ha ka jing hikai ye ki AI model khamda ai jing yada ne jing ithu ye ki batrai karkum ka jing ithu jong ki ka signature and Fable ka thmu ban ai jing yada an ye ki nong pendon kam ki ba upload yala ki jong ki jing tho jing tip ne ki we ki jing don jing yo benta ha ka platform kila ong ba ki try ki nang bat ye ka hok halor la ki data bar kinu ki AI developer ki bakwa ban pendon kam ya ki te ki data ban hikai ya ki AI model ken hab ban yo license na ki batrai khnang ba kin yo ru ya ka bainong na ka jing pendon kam ya ka jing start ba ka jing tip changki ka company kala ong ba ka thong ka ba kham he jongka kalong ban thau ya ka AI ecosystem ka ba shai ba ka bala ban shania kabayada ya ka digital identity ka jingtip ka ba shisha ba ka jingtip Tynrai kintiu ya ka jing pendon kam hok ya ka AI bat pinti kana ba ki briu ba ki kinhun shnong kin yo benta na ka jing mentoi ka ba mi na ki jong ki data ba jingtim ila ongru ba ki jing batai ba khamnya halor ka rukom trekam ba ka technology jong ka platform on sapan pau da ki we pat ki da khot jong ka jing yalam jong ka company ngidon system tungi ile orang system tungi bakar waktu kenapa apa kimde bagi information ki jongi ki jingtip bagi dan platform jungi bolong ba kin yu bolong ba long kin latch ba ne kin long ba kin dan penon kam maklan ta privacy ne ki shimat jong lo juno on kupor ya ke jingong Tynrai ji ki tip Tynrai jungi ya karti dustur jungi ya jong pang jungi ke president ya namtai garau namta dia ba ko ta jungi punishment